Lada kumne kan jabiang klempep ka Spain kan sayora ika World Cup arajar arpenriu. Hagna ka World Cup arajar arpenriu ka final kadai hapdeng ka Argentina Persia ika Spain. Bat ka dur ka ba viral bha hadin ba ka Argentina bat ka Spain kia kenduk final kadai ka dur bau Messi pensum yau Yamal haka por bau dang kelung. Kadau ba ka Spain kadang don jingkerben ban yora ika World Cup arajar arpenriu Persia ika Argentina wala ka Argentina ka kamdon jingkerben ban ka Spain kadai namar ba ka Spain ka klempat ju syarem haga jingla kai final jong ka World Cup. Haga baga Spain kalayo ban rong season siya ka final bat kalayo ban ra ika namladu jong ka FIFA World Cup. Kat baga Argentina kalamat ika namrem adu laisin haga jingla kai final jong ka FIFA World Cup. Bat sago ipan ka Spain ka don jinggerban ban ora ika ka World Cup ladang ipe ika jingla kai baladep jong ka Spain galala ban pelim ya kiri ki badon ki player ki bakan sai jong ka jingla kai football. Kata ka ri jong De Bruyne bar Lukaku ka Belgium ka Spain galala ban pelim da ar la ka way haga quarter final. Ka ri jong Ronaldo ka Portugal ka Spain galala ban pelim da shikul lanon haga jingla kai round 16. Bat kumjuru ka ri jong Mbappe ka France babun nang ginong pej kai ki kermen bakan poi final Henry hakmat jong ka Spain ka France kalamat penban ya ka namrem hakmat jong ka Spain da ar lanon haga jingla kai semi final. Pada haga ni ka final ka Spain kan ya kendu Persia ika ri jong Lionel Messi ubrei way na kirang ile kai bukan sai juga jingla kai football hagi ni gisngi ke pementa la ka Spain kala ne embat pelim ya ka ri jong Messi kum ya ki way pat kiri ke badon ki player ki bakan sai. Bar gane ka dairo ujing la kai final hapdeng ki art di ki champion kata ka Argentina ka brega champion jong ka Copa America bat ka Spain ka brega champion jong ka Euro Cup. Bat ka rai bakhadu kan dei onda ladep ka jingle kai final mano na kini ki art li ki ken hun ki baniora ika trophy ksiar ka ba itanan bat banlong ka world champion jong mentau snam arajar arpenriu.